Khublei paralok baroh, sa shisien nga kwah ban pynshai ïa phi halor kane ka Fast Sapphire. Kane ka Fast Sapphire ka dei ka plan kaba ka company ka la ai kyrpang na ka bynta ki paralok jong ngi kiba dang join thymmai bad kumjuh ruh haduh kiba poi ïa ka rank business director. Kane ka dei ka plan kaba ai extra 100% na ka performance bonus jong ki. Lada ka performance bonus jong ki ka dei 5000, kin ïoh 100% extra, kata ka long kin ïoh total income 10,000. Bad lada ka dei 8000, kin ïoh total income 16,000. Te kane ka dei ka lad na bynta ki paralok jong ngi kiba dang thymmai bad kiba dang dei hapoh ka rank business director. Bad lada phi kwah ban ïoh ïa kane ka jingmyntoi, phi lah ban peit ïa kane ka nuksa ba ka total BV jong phi ka dei ban mih 24,000 naduh sdang bnai haduh kut bnai. Kata ka long kam dei tang na kawei ka kjat, ka dei ban long na ki lai lane ki saw lane ki san tylli ki kjat jong phi. Kumba la pyni nuksa hangne, minimum ka BV, self BV phi dei ban leh 1600 BV. Bad lada phi don ka team 1, team 2, team 3, team 4 jong phi lane leg 1, leg 2, leg 3, leg 4 jong phi, ka company na ka leg kaba khlaiñ jong phi kan shim jingkheiñ tang phra, bad na ki leg kaba duna kan shim baroh. Kumba la pyni ha ka team 1 ka shim phra, team 2 ka shim baroh, team 3 ka shim tang phra, team 4 ka shim lut baroh. Te ka total hangto ka pyni tang ka poi haduh 25,000. Te phi la cross ïa ka 24,000. Lada phi ïoh thik 24,000 ruh kata phi la qualified. Bad lada phi dang ïoh tam nalor kata lei ka dang bha shuh shuh. Te ban ïoh ïa ka performance bonus pat de ka company ka kheiñ lut na ka new joining BV bad kumjuh ruh na ka repurchase BV. Te kat dang heh ka BV jong phi, kata dang heh ka performance jong phi. Bad lada ka performance BV jong phi, ka performance income jong phi kan poi 8000, phin ïoh ei sa 8000 extra. Kata ka dei ka kabu na ka bynta ki paralok jong ngi kiba dang join thymmai bad kiba dang poi haduh ka rank business director. Te lada phi kwah ban sngewthuh kham bha, phi lah ban phone ïa nga ha u number 9866060886. Te nga kloi ban ïarap ïa phi ha kano kano ka por lada phi donkam. Bad kumjuh ruh lada don ki paralok jong ngi kiba lah ban leh kane ka Diamond Club, kata ka dei ka kabu ksiar ïa ki, ka nang pynheh shuh shuh ïa ka income jong ki. Example, lada phi dei kiba leh Diamond Club, ka performance jong phi ka nang heh. Plus nangta lada phi don lai tylli ka kjat ruh lada ki leh Diamond Club, ka mut lada don sa ki team jong ki kiba leh tang 2000 BV, ka mut na kawei kawei ka leg ka la mih 8000 BV. Bad lada tang lai tylli ka kjat jong phi ruh 24,000 BV ka la mih. Ka la pynsuk shuh shuh ïa phi. Bad lada phi leh Diamond Club ka performance jong phi to tip ba kan kham heh shuh shuh. Plus nangta lada phi don saw tylli ki kjat jong phi, leg 1, leg 2, leg 3, shu buh lada ki ïaleh Diamond Club mar uwei uwei na kawei ka leg ruh 6000 BV, ka mut tang saw tylli ki kjat ruh phi la mih 24,000 BV. Te kane ka dei ka lad ïa phi, sngewbha pyrshang bad kino kino ki paralok kiba lah ban qualify kin enjoy ïa kane ka benefit 100% extra. Khublei shibun, all the best ïa phi baroh.